Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mawsyntelang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Ki nongïalam jong ka Khasi Students Union Mawlai Circle ha ka 17 tarik u Ïaïong 2024 ki la noh synñiang ïa ki artylli ki longïing kiba la duh noh ïa la ka jong ka ïing ka sem na ka daw ka jingpluh jong ka ïing ha ka shnong Mawiong Umjapung, Nongneng A, kaba la jia ha ka 16 tarik u Ïaïong 2024. Ka seng hapoh ka jingïalam jong General Secretary u samla Eddie Malngiang ka la noh synñiang ïa ka longïing jong ka Kong Ri Wanshnong bad ka Kong Twistina Nongneng da ki tiar shet, u khaw bad ka song pisa. Shuwa ban aiti kine ki jingïarap, ka seng ka la pynlong ïa ka jingïalang ba lyngkot ha kaba la sakhi lang da u Rangbah Shnong jong ka Block Nongneng A, ki nongkitkam jong ka KSU Mawlai Circle, ka Mawiong Umjapung Unit, ki nongïalam shnong Mawiong Umjapung bad ki trai ïing jong ki artylli ki longïing. Ai khublei phi ba phi la kloi ba phin ïa noh synñiang lem mo. Kum kine jingjia phi i phi don jong i khmat. Phi i phi peit. Ho jong ngi sngewtynnat ba ki leh ba bha tam. Te wat mo. Wat dang ngi ruh phi sdang kumne. Te ngi ruh ngi kloi kin ban ïa kyrshan, ban ïa tylli lang, ban ïa long kawei. Mo teng teng Khasi jong ngi u shait long kumta phi mo. U shait long mo, nga lah ban long, u shait long heh, shait long khraw. Dot para ma ngi ruh, sngewthuh shuh te ban ïa kren. Te nga ai khublei ïa phi ki seng KSU napoh ka Mawlai Circle ba phi la lah ban ïa poi hangne ba phi la ïa sngewlem ïa kine ar ïing kiba la jia hangne. I ïing i Kong Wanshnong bad i ïing i Kong Beh Nongneng. Te i la jia kam kaba jia ka long mo, ka long ïing iba rit. Kam dei ka ïing ba heh. Te to U Blei nangkyrkhu kyrdoh ïa ka seng jong phi, ïa kiei kiei ba phi trei, phi nang ïaid shakhmat, phi nang ïoh ka met kaba shait ba khlaiñ, phi nang lah ïa shuh ban trei kham bha shuh shuh nangne shakhmat ïa ki kam ba phi ïabat. Ba phi siam mo, nga lah ban ong. Te U Blei nangkyrkhu ïa phi ba phi don lem, phi pyrkhat lem ïa ki mynsiem, ïa ki duk ki suk mo, ïa ki rangli shuki, ïa ki sem shiliang, ïa ki kup shiliang. Te U Blei nangkyrkhu ïa phi, phi nang ïoh ka met kaba shait kaba khlaiñ ba phi nang lah ban trei kham bha shuh shuh kum nangne shakhmat. Ho ngi shait i, ngi shait i barabor ha mo, ha ki media, ha ki pyrkhat ngi shait i. Ngam dei tang hangne ter ter ngi ïohi ka jingïarap jong phi ngi i la bun tylli. Ngam dei ba tang hangne la bun tylli. Bad ki ïing phi la nud ban phi ban shna ki ïing ruh nga la ïohi kita. Te U Blei nangkyrkhu, nangtheh ka jingkyrkhu ïa phi sia baroh. Phi nang ïoh ka met kaba shait kaba khlaiñ ba phi nang lah shuh ban trei kham bha ban tner shuh ha kiwei ki shnong ruh. Wat mo habar jong Mawlai ruh. Te to U Blei nangkyrkhu ïa phi baroh, phi nang ïoh ka met kaba shait ba khlaiñ. Te nangne shakhmat phi nang ïa kiew shuh shuh, phi nang ïa trei shuh shuh ba phi nang ïa lah ban pynpaw ïa i bor barit baria ban leh ïarap lem ïa ki duk ki suk mo. Ba nga lah ban ong ki rangli, ki juki, ki sem shiliang, ki kup shiliang. Te U Blei nangkyrkhu ïa phi baroh, khublei shibun bad khublei jyrngooh. Tang ine ki ktien nga kren ngam don shibun, te U Blei nangkyrkhu kyrdoh ïa phi. Te na lawei ki meeting ruh ngam ong shuh, te ïa leit suk leit saiñ. U Blei nangri nangsumar ïa phi ha ka met kaba shait kaba khlaiñ ba phi nang lah ban ïa trei kham bha shuh shuh. Te na ka liang ka KSU Mawlai Circle ngi dap da ka jingsngewsih ba ngin ïoh jingtip ba artylli ki longïing hangne ha Mawiong Umjapung la shah bam duh ha ka ding, ka ïing jong Kong Ri Sangshong bad ka ïing jong Twintina Nongneng. Te na ka liang ka KSU Mawlai Circle hi ngi paw jingsngewlem sha kine artylli ki longïing ba ngi kyrpad ruh ïa kiwei kiwei ki briew bad ka sorkar kaba kan ïoh lang kan jooh kan ïarap lem ïa kine ki longïing, kine ki jingjia. Te Na ka liang ka KSU Mawlai Circle ngi ai ka bok ka weng ïa kine ki longïing, artylli ki longïing, tang ba kin nang ïoh ka met ka bok ka thiah, ba ka dang biang ka kamai kajih nangne shakhmat. Kine ki ktien, khublei shibun, khublei shibun, khublei khublei.